meghalayapost.news. Ka Seng Khasi Kmie ryngkat ki tnat Seng Khasi Seng Raij na kylleng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia mynta ka sngi ki la pyndep ïa ka nguh ka dem Blei ha kliar jong Lum Sohpetbneng, kaba dei kawei na ki lehniam tynrai ki Seng Khasi ban ai ïa kata ka nguh ka dem Blei kaba ki ju leh man la u snem kum ka jingtyrwa bad ka jingduwai sha U Blei ban ïoh ïa ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta ban bha ka longbriew ka manbriew ha sla jong kane ka pyrthei. Kane ka jinglehniam ba mynta u snem ka la long ruh ka jingsah kynmaw ha ka histori jong ka Seng Khasi ha kaba kum shi bynta ka jingrakhe dap 125 snem ka Seng Khasi Kmie, ha kaba ïa kane ka Seng Khasi Kmie la seng ha ka 23 tarik u Naiwieng 1899 bad kaba pynkmen bad pynsah nam ka long ba mynta ka sngi ki la lah ban pynïeng haduh 40 tylli ki mawbynna sah nam kaba ki la pyndep ïa ka niam ka rukom bad ruh ba kine ki mawbynna kin long kita ki maw sah nam kiba pynpaw sha ka pyrthei halor ka riti ka dustur u Khasi. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor u Bah Paya B Synrem, Assistant General Secretary ka Seng Kmie, u la ong ba kane ka jinglehniam mynta u snem ha kliar Lum Sohpetbneng ka long shisha ka sngi kaba kmen bad kaba sah jingkynmaw, namar haduh 40 tylli ki mawbynna la pynïeng mynta ka sngi lyngba ka nguh ka dem Blei shi bynta ka jinglehniam tynrai bad kaba long ruh ka jingpynsah nam ïa ki riti ki dustur jong u Khasi. U la ong ruh ha kane ka sngi ka Seng Khasi Kmie ka ai khublei kyrpang ruh sha baroh ki jylli ki tnat Seng Khasi Seng Raij kiba la don bynta ha kaban pynïeng ïa kitei ki mawbynna lyngba ka nguh ka dem Blei da ki tymmen ki san kaba long ka jingpyndonburom ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Ha kawei ka bynta u la ong ruh ba ka Seng Khasi ka don ka bynta kaba ïajan bha bad ka mei Ramew ba kum ka Seng Khasi ka kwah ban pynneh pynsah namar ka jingpynjot pathar palat ïa ka mariang ka wanrah ïa ka jingma na ka bynta ka pateng ban sa wan bad lada ngi lah ban pynneh pynsah ïa ki jingdon jingem ha ka mei Ramew kane kan pynneh pynsah ïa ka jingitynnad jong kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi bad ka lah ruh ban khring ïa kiba bun ki nongjngohkai pyrthei. Kane ka ïong Mawsynram ne? South West. Mawkyrwat. Mawkyrwat, oh, Mawkyrwat. Ngi nguh ngi dem shi hajar nguh, shi hajar nguh, shi hajar. President, ai ka shikham, bun dap, bun heh, bun ïar, Bah Sanbor, kor ka jait, ka ïing, ka sem, ka shnong, ka thaw, bah. Dan ki bam ki san long dawai long ka sem, ha? Bam, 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 ka thaw. Hynrei haba phi la ïadep ban pynïeng ïa ki mawbynna, kata long khyndiat. Song lem ki. Ada kyrpad ïa phi. Na ka liang jong nga Bah Paya B Synrem, Assistant General Secretary jong ka Seng Khasi Kmie. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba kmen, kaba dap niar da ka jingkmen ïa ngi kum ka Seng Khasi Kmie. Namar balei ba ha kane ka sngi kaba mynta ngi ïoh ban pynïeng ïa 40 tylli ki mawbynna sahnam kiba la wanrah na ki tnat Seng Khasi Seng Raij bapher bapher. Bad kane ka jingpynïeng ïa ki maw sahnam ka dei ha kaba ngi rakhe pyndonburom ïa ka jingïaid lynti jong ka Seng Khasi kaba la dap pura mynta la 125 snem. Phi ka Seng Khasi kaba la seng ha ka 23 tarik u Naiwieng 1899, ka la dap pura 125 snem ha kane ka snem ba la dep jong u snem 2024. Bad kum ka seng ngi la ïa rai ban rakhe pyndonburom ïa kane ka snem baroh shi snem. Bad kawei na ki program kaba ngi pyndonburom ïa kane ka jingïaid lynti jong ka Seng Khasi ka dei lyngba jingpynïeng ïa kine ki mawbynna sahnam hangne ha Khliehriat Lum Sohpetbneng. Kaba sngewtynnat ka long ba na ki tnat Seng Khasi bad Seng Raij na ka thaiñ Khasi, naduh West Khasi Hills, South West Khasi Hills, bad kumjuh ruh na Ri Bhoi bad na Jaintia Hills, ki ki ïoh ban wan shim bynta ban pynïeng ïa kine ki mawbynna. Te na ka liang jong ka seng ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh ki itynnad seng Khasi Seng Raij kiba la wan shim bynta. Ka bynta jong ka niam ha kaba ïadei bad kaba pynïeng ïa kine mawbynna ka long ba na ka liang ka seng ngi da wan hi ka nguh ka dem Blei hangne hapoh kliar jong lum Sohpetbneng ha shuwa ba ngin pynbna paidbah ïa ka ban khot sngewbha ïa ka jingwan shim bynta ka jong ki. Bad hadien ba ki tymmen ki san jong ka Seng Khasi Kmie ki la dep ban ai ïa ka shim ïa ka khnong ka bishar, ngi sa pynbna sha ki tnat seng. Bad kumjuh ruh ha ka sngi ba ngi pynïeng ïa u maw sahnam jong ka Seng Khasi Kmie, utai ba ïohi hangtai lai tylli. Ruh ngi la ïaid ryngkat ryngkat bad ka nguh Blei dem Blei. Mynne mynstep ruh ha shuwa ba kiwei pat ki tnat seng Seng Raij kin pynïeng ïa kine ki mawbynna, ngi la shim ïa kane ka bynta jong ka nguh Blei dem Blei ïa kaba la pyndep da ki tymmen ki san jong ka Seng Khasi Kmie. Na ka liang ka Seng Khasi Kmie, kumba nga la kren mynne, ngi pynpaw nyngkong eh ka jingsngewnguh shi hajar nguh ïa U Blei Trai Kynrad U Nongbuh Nongthaw, uba la pyntylli lynti ïa ngi kum ka seng ban poi haduh kane ka bynta. Bad ka jingsngewnguh kaba kyrpang ka dei na ka bynta baroh kito ki jylli, ki tnat jong ka Seng Khasi bad Seng Raij kiba la wan rah sngewbha ban synñiang sngewbha ïa kine ki maw sahnam ïa kiba ngi lah ban pynïeng ha kane ka sngi ka 9 tarik u Naiwieng 2025 hangne hapoh kliar lum Sohpetbneng. Kumba ngan ong ïa phi, ka jingwanrah hi ka dei ka jinglut jingsep hi ka dei na ki tnat seng, na ki jylli Seng Khasi Seng Raij hi, bad ka Seng Kmie ka pdiang ïa kine da ka mynsiem kaba kmen eh. Bad ngi sngewnguh shikatdei eh ïa ki tnat seng, ïa u synñiang u mynhei uba la ki la noh sha ka Seng Kmie ha kaba ïadei bad kane ka jingrakhe dap 125 snem jong ka seng. Phi, ka khubor na ka Seng Khasi hi haba ngi pynïeng ïa kine ki mawbynna, kane ka dei ka dustur ka riti jong ki mynbarim ki jong ngi kiba ki pynïeng ïa ki mawbynna, ki mawnam, ki mawniam. Ka dei kawei na ki jingpynneh pynsah ka jong ngi ïa ki riti ki dustur jong ka jaitbynriew. Ka khubor kaba ka Seng Khasi Kmie ka don ban ai ha kane ka por kaba mynta ka long ïa baroh ki parakur ki parakha, ki paradoh ki parasnam ban ïa phai sha la ka thymmei, sha la ka tynrai ban pynneh pynsah ïa ka. Kumba ngi la pyrshang ban pynïeng ïa kine ki maw, nga trai ngam pat kynmaw ha ka history jong ka jaitbynriew. Ngam tip lehse phi lah ban pynbeit ïa nga ba ngi la lah ban kynmaw ïa ki jingpynïeng ïa kum kine ki maw palat 40 tylli ki maw ba ngi la lah ban pynïeng ha ka shi jaka ha ka shi sngi. Kane ka dei kawei na ki kam ba radbah ba ka Seng Khasi ka la shim da ka jingïasnoh kti lang jong baroh ki tnat Seng Khasi Seng Raij, bad ka dei kawei na ki duksa kiba ngi pynneh pynsah ïa katai ka thymmei, ka riti ka dustur kaba kum ka jaitbynriew nga don, ka jingkyntu, ka jingkynpham, ka jingkyrpad ka long ïa baroh na ngi ba ngin nang ïai pynneh pynsah ïa la ka jong ka thymmei long jaitbynriew kaba u ñi u kong u la ai ha ngi. Phi, ka jaitbynriew jong ngi ka don ka jingïadei kaba jan tam bad ka Mei Mariam, ka Mei Ramew, ka Mei Ramthied, kaba ai buh ai thiang ïa ngi baroh. Te ka dei ka bynta ka jong ngi lang baroh ban ri sumar kyndong, ym tang ïa lade shimet hynrei ïa ka sawdong sawkun kaba ngi don. Te ka Seng Khasi lyngba kane ka kyrwoh ka kyntu ïa baroh ki parakhun ka ri ba ngin ri kyndong ïa la ka Mei Mariang, ïa ka sawdong ka sawkun, khnang ba kiei kiei kiba don ha ka kin long kiba khuh, kiba sngewsih, kiba iwei iwthiang, ba u nongwei u nongar, u nongjngohkai pyrthei u ïohi ka jingbhabriew jong kane ka mariang kaba ngi don kum ka jaitbynriew. Katne ngi don kaba la lah ban pynphalang sha ka pyrthei baroh kawei ka jingitynnad ka jong ka, bad lada ngi nang lah ban ïa ri ïa sumar, ka long kaei kaei kaba kongsan, kaei kaei kaba ngi lah ban sngewsarong ïa ka jinglah ka jong ngi ban ri kyndong ïa ka Mei Mariang. MeghalayaPost.news.